Hakami Andrea Tarik Jeliu Hakapor Senya ki BSF namuk tapur kila kem khatway ngut ki breu kari India ki bakit deki kali khatway 1000 kilo ka shini ban penrung tu sha Bangladesh. Kani ka shini ka hiar na amnarem sha muktapur deki kali ki bala top ha khop. Haba ki BSF ila yo abad ikini ki kali bad ki breu la tokit ki kot kisla ki bayade beki kam shalan mar shikiwe pat kiri. Kini ki breu kim don ki kot kisla ban kit yakani ka shini sha Bangladesh. Kumta ki BSF kila batno mar ki breu bat ya kashini. La IT gini ki breu shi pulit Central Custom bat shaki pulit ka jilla ban le ki jing toket kat kum ki kendon an. Ka jing pek ngor jong ki BSF kala khanglat bon ba ki kam khayi tu na India sha Bangladesh bat kum juru ka jing rung tu ki mar ki mata na Bangladesh sha India. Kumba kalong menta kashini kalong kamar ka bakurdu bha ha Bangladesh kador shini ka rambha ha kate kari. Kumta ka jingdawa ban yo eka shini na India ka jur hadu kata-kata ha Bangladesh.